Menteri Rangba ke jela Konrad ke sangma hagakat kendai terik naiwing. Ula play ya Ramakrishna Mission College Sokra. Kabade ru ka college ka baningkong balaseng da Ramakrishna Mission hakani ka than shatela mitni jongari. Haba ajingkren Menteri Rangba ula pen pawe ka jingkut jingmut ka baskem jong sorkar. Ban pen klanya ka puli puthi da ka baong. Ka jingbe tingka ka bakrau ha ka no kono ka imlang salang. Kadai ka jingken tiu ya ka sap ka pong jong ki brio bat ong ba ka jingshnai ki surok bat ki jingtei kinam long ki badan jingmut lemdai ki brio ru ki kiu shaprang. Kani ka college kan sedang no ya ka jinghikai ha ka science, commerce bat arts da ka jingtmu ban plilat ki kna ban yo ya ka jingpuli ha ka dor ka babin ha ki kedan puli ki bakham shalor kham tam na ka benta ki samla ka than sora bat ki than ba marjan. Konrad ula kedau halor ki jingmi jong ki jing bat ki jerbit jerwat ha ka bayade bat ka puli puthi ha ki ni ki post nam ki balalen hapo ka jela da ka bapen pauru ba ka jela kala pulut hadu khatsan pesan na ka jingmang tingka jong usnam ka bakot syakal lai hajar rus pak kulur tingka na ka benta ka puli puthi. Ula pentip ru ha ka jingalang baka sorkar kelas dang ya ka senjam ban penbait renti ki skul bat kadang tre ban penwan dor kersha ni ki skul ad hoc bat kinohikai SSA knang ban la ban ra ka jingai ban bat ka jing scam ha ka rukom trekam. Ha ka ni ka jingalang lawan ya shimbenta lang da ki he ka Ramakrishna Mission ki bakan thop ya Swami Achute Shananda utrasti jong ka Ramakrishna Math and Mission Belur Mat Swami Anuragananda ubalong nomik mat paitba uba balajit kupar sinram MLA ka Sheila ba Gavin Miguel Milliam MLA ka Sora kinangalam shnong bat kiway.